khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka State Disaster Response Force mynta ka sngi ka 24 tarik Jylliew 2024 ki la ïai bteng ban wad ïa uwei u khynnah ba dei na ka jaitbynriew Nepali uba 15 snem ka rta uba la shah rong ha ka Umsaw ha ka 23 tarik Jylliew kaba dei ka sngi U Blei. Une u khynnah u dei uba shong ba sah ha Nongmynsong, u la shah rong ha ka Umsaw ha ka por ba ki dang ïaleit jngi pyngngad shi paralok ha Urkaliar. Une u khynnah u la shah rah ha ka Umsaw ha ka por kumba 3 baje duna katba ki dang thmu ban leit jngi para khynnah kumba lai ne saw ngut. Bad na ka jinghap kynsan u slap ka la wan kynsan ka Umsaw bad ka la rah ïa utei u khynnah, hynrei ïa ki paralok jong utei u khynnah ba leit lang la ïoh ban pyllait na ka jingshah rah ha ka um. Na ka liang jong u kpa u la pyntip ïa ki pulit ka Nongmynsong halor kane bad haduh mynta kim pat lap, hynrei ki dang ïa pynlong ka jingïawad sa sha ki thaiñ Mawlai.